kitab Psalm ke ba shispa sau pusan dekat bekat pra utrai ulong hajan jong kita baro kiba khot kerpat yu kita gain kiba khot kerpat yu ha ke ba shisha dar pling jo pi don ha pling ke jing jenjar ha ne ko por pi don ha pling ke jing shitom they say pi don wat hat temir jong ke jingyap namar ke jingpang ke bala ban khia ke met ke jong pi ha ba pi khot kerpat yu trai daga do nut baro Abi pi khot kerpat utrai da ka bashisha ong ktin ka joblai utrai undon hajan jong pi ban le isin ai pi ban pen khia ban pelai ban le kambah ka jing im ka jong pi an ai pi da ka nuksa long kum Daniel sngoternat Daniel ude uba judwai laisin shisni Daniel ubde utau ba khot kerpat utrai tang hapding jo ka jing Daniel ude uta uba khot kerpat utrai laisin shisni kaumun laisin shisni manna ka sngi Daniel ujuan hajan jo blei ban khot kerpat yo blei de ka donot ka shisha ka jong ban blei wan ha ka jing em jo Daniel ulong rengkat Daniel upelat yo Daniel ne ka jing ka jing jana wala la bread yo Daniel krem gising amaru Daniel ude uba khot kerpat yo try de ka donot ka shisha kadon ka jing sliang hapo ka don ka jung Daniel yo blei ki por baro na ka dau dwai malaga sngi lai sin chiski din ka dau blei upelat yo na ka jing ma na ka jing men sau sei u na ka krem jo ki sing wat ki sing kim simala man bam ban pen sau yo blei don hajan jo ki de ba khot kerpat de ka donot ka shisha ikan mau ka stiu Jacob kal nong ka ba sau ka khot ba pra to wan hajan jo blei te un wan hajan jong pi Ublei kwa bamanga pi ngin wan sajan jong man lakasngi bat uru undon hajan jongi man lakasngi tongin sliang yo ublei nang sakama tongin thrang yo trai tongin wan daga donut ka bashisha tongin khot karpa tongin dwai daga donut bashisha daga donut baro ngin wat daga khamat ka jong ublei kata ga pen pa ba pi wan sajan jong bat un yai don rengkat bat pi ki por baro pitip nem habaga jingdo rengkat ka jong ublei ka don bat pi ki lumba ki umno kum ka bthing haga jing dorang kat ka jong blai om ka tin ka jong blai ki du jing ki jing chen jar ka jong pi ki ba pi man utrain pelai ki on ye shem ki jong kam jong pi on le kambah ka jing im jong pi on kar khu yu pi hapding jong ka jing ha ba utrai ulong ring kat bat pi pitip ne em pai nuksa kum ni ha ba ka kimi ka dang yo khon i badang red dang khlung la da itu khlung iyam ilenyar haba katugo kami ka yo sngo ba yam ilanyar ikhlum khon jongka ka I no e ka kam ga jongka bat kai le kloi ban yarap I ikhlum I ba yam ha ka por ko ba ilanyar namar ba ka kami mars yo sngo I ka jingan yar kamla sha ka kwa no ban wan ban yarap no ban yeshem no I ka jinan kam ga jongi namar ba ka I palat ikhlum khon jongka ublei ru long kumta yang ayo pi habangi khot kerpat yo try de ka do not ka ba shisha ni sliang yo try ni don kam yo ublei ni wan sajan juku ublei pitip em kloi un wan ban yarap ya ya pi pi kwa ublei un wan yarap kloi ka jing em jong pi kwa ublei un jubab ya ka jing dwai ka jong pi kwa ublei un le kambah ka jing em jong pi khot kerpat ya u na ka do not ka bashisha nang ni sakamat khot kerpat na ka do not ka bashisha na ka jing shisha na ka basliang ya utrai na ka don ka jong pi ai kan long kum ta sange no na to jing wat play ko batang hapding ki jing shitom tang hatu ki por ni dwai tang hatu ko por ni don kam yo blei henry ka por jo jing suk jing kven jing man bhangi klet no yo blei ka tu ki jing long ka ba kadang khlung ka jing long sin u blei ko ai ba man la ka sngin ang ni shakman ni wan hajan jo uru undon hajan jongi ban habangi khot kerpat ni dwai ni shakri de ka do not ka bashisha bat ni sliang ni ki sngi baro aki pohar baro yangin sliang ni utrai yangin long shisha nang ni sakman haga jinga dei shimet ka jongi baru utrai maru blei kwa ban le kambah haga jingin ka jong pi blin kru khui pi le mene ka ktien ka jong blei ne ka pon an tuai ka jong pi ngawana kamat jome sai sin pat haga ni ka ski ko trai ni sngongu ka ktien ka jome ka ba khot yangi ablei da ka ba me ong ublei udon hajan jong kita ki ba khot kerpat yu bat ki ba khot kerpat yu da ka ba shisha me kwa yangi bangin wan sajan so me rengkat bat ka do not ka ba shisha
Mekwa bangin wan shame dekat donut baro ringkat ber kajing sliang yeme ringkat ber kajing tengan yeme ringkat ber dekat donut besngotho bangi don kam yeme mekwa kumta ko trai mekwa bangingin wan shame man laga sngingin yai don kam yeme mangin ngotho ba klema mingim longi ngim la ban lei longingi baga donut ko songi nang nisha kmat kan sliang yeme kan tengan yeme kan wat yeme trai malaga sngi ai bangin wa chisaya me ko try dekat donut barok malagasngi namar me kwa ban wan hajan songi me kwa ban pelat yang ini dekat jing me kwa ban le kambah me kwa ban kerku ban penkhia ban day ban penbha ban thau thmai try ban pendap ik jing thmu ko chume ka jing em songi dekat da me khot ingi ko try chi soblai ban wan shame ringkat ban ka donut barok dekat donut barok ngin wan shame ko try chi soblai ko try nga dwai na kabadag ba snowy na jing dwai na ko poi adon na pling chongki ba pang ba shitom try chi soblai daga kerteng yo Jesus oblai nga shime ke ikhtiar daga kerteng yo Jesus ban nga be daga jing pang jing kro ko ba sno ka met ka phat ka chongki ni ka clip mat nga dumak daga jing pang ka de ban bi kumni daga kerteng yo Jesus daga jing pang kan hapno kan umno daga bor ka kerteng ka snam yo Jesus ba daga jing jam snam yo Jesus nga kren ni ka jing pen khia kan wan nadu kli ka jat long pi bala pen khia daga bor ka jing jam snam yo Jesus pen bana to ka met ka jong pi kan im kan khia kan thmai biang se hisen biang daga kerteng yo Jesus ben kta ye de khot met ka batwat ka jongki bakin yo pat e ka met ka ba shat ka ba khlain ko trai ker khui ka jing bam ke baki bam ker khui ka ka baki di ker khu ka jio thia ka jongki men ker khui ka kam ka baki trai ker khu ki dawai de shin ke baki di ker khu ka jing sumar ka baki yo ker khui ki trai ni ka scheme and le ki kamba ablai trying a dwai rugum ju nang tay ka ying ka jongki nang pen baj ai kurem ablai nang pen baj ki khon nang yo ken tilot ki de khot ju ka ying ka sem pen imlot ya baro ki de khot ju ka ying pen boy ki shu ka jing ka labongan wan ban tay ka ying ka jongki wan ban long ban lam ka jing long ka we ka jing ye ka jing so tho jing pen khia ka jing mong ka jing thang ka jing dom jing gitar pen khia ka jing long ka ba snew na ki pen khia no ka jing pang pen khia na ka jing long ka ba kin cha protein po jongki ko try ki ka jing long ki ba rim ba men wenglut na ka jing em ki to ka snamu Jesus kan satlut ye ka jing snew ba ka snamu Jesus kan satlut ye ka pop kan satlut ye ka jing pang na ka met ka jongki ko try thau thmai ye ka donut ye ka jingmut ye ka jinglong ye ka jinglin ka jongki ka jing adai ka jongki ko try ker khui ka ying ka jongki ni ka sngi ker khu ka jing puni jongki khon ka jongki ai ka jing start ye ki hapdeng ke exams ko try ai ki ka jing ai ki khon ki ti pen baj ye ka lentia jongki khon try ya dai ki de ka snew ni ka jing le ran na ka jing jot jing prana ki drugs na ka kiat na ka jing auria na ka jing snew jo ka performance ya dai ki khon jo ki pentmai no ye te ki bala ngop ro ablai ta e ki bakit kalabongot ablai try kum ju ro ta e kurem ta ablai try Jesus ablai ye kurem bakin wan shi ka jing kalawat wan ra biang ye ka jing ye hapdeng shi kurem ko try penkhia ye ka jing dei ko try Jesus ablai te song ye ki ka jing blai ka chom ye ko try pen baj ye ka do no je kurem ye ka jing mot chung parkhat kanu ka jing long ka snew ka jing long ka sarong ka ba kan jado kan cha perthaimen launot abai try ka jing im je kurem je ki ko try pen im pen thmai pen wan dor pen slap pen kubor abai try ai jing start e way point ka sngi ko try pendap jing ai jing ki pendap jing sup jing kemani ki ker khu ga kam ga jam ga baki try ni ka sngi ro pen man bhai ka ek baki try ni ka sngi ai jing start aga kam ga baki try pen roy da ka kam ka chungki adu bakin yo nong ha ka ek baki try ko try ji sap le ai bakan wan ka jing yo nong ka don ka jing pendap ka chome ki ka baki try ka bala pen pep ka bom sei so le da du da ka sngi nga pen bana ba ka kam ga jong pi kan im kan sei so kan man bha kan don ka jing yo nong kan don ka jing job kan don ka jing yo pisa shibun kan don ka jing roy ha ka kam ga jong pi nang ni so khamat kan nu ka pen pep ka pen sorwa ka pen snew ka kam long bra weng no da ka kerteng gi do Jesus ba na Nazareth ngatap daga snamu Jesus ka kam ga jam ga joki ngatap daga snamu Jesus ka ying ka sem joki ye gi khot ka ying ka sem ga joki kilenti hai ka joki baro long bla tap do daga snamu Jesus ne ga sgi ablai men ker khui way pe way ko try Jesus ablai ko try te mami ka jing im ga joki ko try Jesus ablai pen boy ki alam ki bakin boy shi ka jing tmu ga jome ko try ai jing sok jing kemen jing ai pen khia e ka jing mong jing so se jing thang jo ka to no
pendap jingai ki ko try pen roi jingai ki ni ka sngi abi kin yo ki kambah ki jome ki dis pen pau ki kambah ki jome ni ka sngi daga kerteng ki Jesus Christ ka hukum kan wan ka kambah kan wan ka jing pendap kan wan ka jing penkia kan wan ka jing pelai kan wan ka jing ada kan wan ka jing trei ki men sim khoi ha ka jing im chung ki ka ying ka sem ka chung ki ni ka sngi ko try Jesus Blei try men le ki kambah ablei ka jing im chung way try don ki ba klon ka jing lo men sim pen yeng pat ki pen kup bor pen klan biang ki pen slep ki ko try pendap jing sup jing kemen jing ai biang ki ko try Jesus Blei don ki bala ngop se ka purthai ki bala jalen ti pen paino ki se ka lenti ka jome na ka buram ka jome ko try Jesus Blei don ki bala ka dum u soitan ka jing mat je perkhat wengno atrai ni ka jing ka dum ni ka jing mat chung ki ko try ai ki ka jing shai pli ki khamat men sim kin yo ki ka ki kile kin sedang ben yo ka man ka jome kin yo me but kin pai sheme ko try Jesus Blei try don ka long yeng ka bala or try Jesus Blei ya dame de ka jing pat jing pra de ka yeng te pat sai sin ka jing dei si kurem pendap jing I Blei de ka jing I Blei kin iwe ko try Jesus Blei don ki bala tmir jo ka jing yam tmir ka jing pang jur ka jing pang ka bala ban khiang dwai ba ka ti ka jobe kan pelat kin ka jing yam hani ka ski ko try to ka ti ka jobe kan kner ki ban bat skemi ka men sim kinam yap kin kin pen banai ka jing bha ka job lai kren ka jing polai kren ka jing pen khia ha ka met ka jing kan wan go tran chi sob lai ki bom tip breu kan tip breu biang chi sin ablai sa chi sin pat ablai kan don ka kambah ka jome kan ja ki ka bachen jar ani ka sngi ko tran chi sob lai ya da ne ka sniu ya da ne ka jing ma jim sao ya da ne ka bo jum soitan iwei poi ne ka sngi sumare ki hagri ka sngi don ringkat bat ki ka sngi ya lami ki ka sngi ko try na kabanta ki bom don kam try nga dwai ben ai kam ye ki try ki bom don ying don sem don jaka puta ai ying ki ai ke jaka ka puta ye ki try ki bom don pisa ko try ai ki ka jing don kam ko try Jesus Blei ki ba try ki ba don pen jing pen kre kam ban interview kam ban wat jam ya lame ki ba kin yo e ka kam ka ba dei ablei try Jesus Blei men sumari we point ka ski men kerkhu ki ban nga pen bana u try ulong nong pendap u chong pi u try ulong nong pen khia u chong pi u try ulong no ya dai pi ni ka sngi try nga IT no ekikti Blei ka chome nga ai ho ba me sngo ka jing dwai ki chong ani ka por me sngo ka jing dwai ka chong ni ka por ba me jubha pro ki jing dwai ya ka kerteng Jesus Christ ba nazar ka dwai amen ublen gur khoi pi ni ka sngi yang in khot kerpat yo try de ka download paro khot kerpat da ka ba shisha ong ka tin ka chong Blei kaumon da ka download paro sliang yo try wan sajan jong try di por paro ublei kwa ban don hajan jong pi ublei don bat pi ye ke ya bai ren ti no nang ne chakaman ublen kur khui pi na man ka tin ka jong Blei nam ta ka puram ka jong Blei amen